KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi ka dorbar snong mau pat tolong pleng ha ka ski balang ka absantering jembang arajar fuar hapok jingalam jong menteri snong uba dan bok lang kharing do kile kendo eu executive engineer jokatnat PWD road Mausenram division uba TS Basan ban pensngawi kimat jingdawa ha ka bai dei ba ka jingsni shaba palat jong surok hapo kene ka snong ka balane menta lakumba arsan snem ye nakadaw ka jingpom phai khamat lem jong kinomi khamat ka surok balan nado kalat mau pensharum kadai ka bala depshna hakini ki arsnem tam ye dakatnat PWD road tangba ya ka surok hapo ka snong tolong pleng katnat PWD kamshim la le nalor baki don ki benta ki bak surok kalong kum kapung dokha nakaliang jong executive engineer jokatnat PWD roads uba TS Basan ula kular sinong ilam snong ba katnat kan sashim khyai kini ka jik e jipat ba nong song snong tip dorbar jong kasnong mo patyo pleng idap da ke sukmen ha kane ka sui ka bamta absantrik jong no banai me kum ka eksekutif dorbar nilawan bani kendu na ka banta ka menyurut jong ka Mausenram balat ha ka be debat ka surok ha ka bangi pej ya ka sinong trong pleng lane mo pat trong pleng ia kena ke surok nadu lakumba arkhol lane absent snem ia kena ke surok amsyam lapan baha wat sisendro tena kaliang jong ka estu dorbar nilawan bani kendu ia ui jong ka Mausenram idan ke jinsu tenat bana kaliang jong uru ola ai ka jingkren ka ba pun saleno man haunus nem bamta ia kena ke surok ya ka bangi phai kum ki ka dorbar snong namar bangi snotu ba ka surok udai budlum jong kayok ka kot na ka banta ka dong ka than ka jong stay tentang ka bangi pet ya kena ka snong na do basdang ka snong mau pat trong pleng na ne trong pleng hadu ka bakut nilai i dalagi jong ki khmat ba kidon ki jaka pajaka ki balalong kum ki pung dokha kat ka surok kaba wanra ia kayo ka kot ia ka kamai ka ji ka jogi kum ki bordar seto ten rei hakane ka sngi ka bamtang i dab da ka jing dokumen ia kane ka office jong PE ka ba ula ai ia ka jing kermen yang kum kinong chong snong ba un serap no hau no snem bo menta tena kaliang jonga kum uwe na ki dikhot ba ya pedlem ya ka snong ka thau ya ka imlang salang ka be dei bat kayo ka kot na hakiliang idong ki thang jumi seto bat ha ka ju ka poru na kaliang jongi kum ka dorbar snong mo pa pleng ni ai ka jingkan tu ya ki MLA lan MDC bakin sobha ban ya pej ya khmilan yikite gijing e kibadan hapok ka snong mopat yang ka steve du barchnong jo snong mopat plan ngiwan kenik ski bomta arsantarik mi arjar arpar ngiwan kendu ya steve engineer jongka Mausenram division ba TS Basan nang ta ka ikam jong surok balong budlum jongka yo kot kamai kaji kunjuro ka pangchitom tim tak sngi na kaliang jongi ka eksekutif dorbar snong nila ya kendu i bat ure ila ya kren penbej ba in yarap bat pelechtom nak tak te surok hapo tromplang kunjuro mopai tromplang kepala i jakpuram adu kata nadu kumba arpos nam tam la susah i kunswat ketek surok bat hanik sigi mamtang kermen ba lembak ni tristom jong Mausenram ikermen ba nginyo ka suroka
perkembangan ini sekeman.